tarik u Nohprah 2024, ka HITO Central Body ha ka jingïalam President ka HITO u Bah Donbok Dkhar ka la lap ïa ka jingjah jong ka jingujor halor ka Chalan Dewïong ba la ai naduh u bnai ba 27 tarik u bnai ba 2, 2024. Kumta u President ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la kynnoh ba don kaei kaei sha lyndet halor ka jingjah jong ka kot ujor jong ka HITO na office DMR lane ka Directorate of Mineral Resources. Ha ka jingkren u Bah Donbok u la pynpaw ïa ka jingbymhun da kaba u la ong ba tang namar ba shongthait u Director, shongthait lut ki kam ki jam ruh. Ngan shu pynkynmaw, kane ka shithi ngi buh ha ka 27 tarik bnai ba 2, 2024. Kane ka jingleit buh shithi jong ngi ha tu ka por ka dei hadien ba ki don kine kiba apply lane kita ki bidder kiba dei ban ïoh, hynrei kim ïoh ïa kata ka challan. Namar ki hap ïoh ïa kata ka NOC, bad ïa kata ka NOC hap sign da u director. Hooid, kata ki la kubur. Kaba sngewphylla pat mynta ka sngi ba kane kam don hapoh file, ki khlem put up ha file ka jong ki, kaba paw shai ba kumba ki paidbah ki la ujor ha ngi, ka don shisha ka jingjyrsieh hangne hapoh office. Kata ngan kren ba shai. Lym kumta, kumno u director u shong u jah shnong bad file. Haba dang ngi kylli kumno mynta shu ban bok, ngi kynduh ïa deputy director, ngi khyndang lut ïa ki file. Ynda la dep khyndang ngi lap ba kam don re kane ka jingcomplain ka jong ngi, kaba pyni shai ba ka don shisha kata ka high level kaba dang hap ban siew. Ngi balei ngi hap ban allege kumta, namar ba ki pynjah ïa ka file. Bym jin ba ki jah, tang mynta ka sngi ruh ki la put up biang ïa ka file. Te ngi wan ruh ban ïakren ïa kane ba balei ka jah. Bad sa kawei ruh, hadien ba ngi la ïohi ba ki la wan kita, ki la mih kita ki kali dewïong, ki la ïohi mynta ki la sdang ban ïaid. Te ngi ha ka jingsngewkhia ngi kwah ban tip ba ki don challan ne em la kim don challan. Te halor kata ngi wad ïa ka tynrai, ynda la wad ïa ka tynrai ngi wan hangne ki ong ho la issue ïa kita ki challan. Te kam lei lei kaba ha palat lada ki ïaid kum ka challan, namar ba u rit u ria ruh un donkam shuh ban entry ïa kata ka high level kaba long excessive amount lane ka jingheh jong kita. Te ki wat u rit u ria ruh lah ban khaïi uta u dewïong lyngba ka challan. Te hynrei ban ong pat ba lada ki don sha kata ba ki la, hadien ba ki la apply kita ki kot ki sla, ki la ïoh ïa kata ka, ki la dep siew ïa ki tax bapher bapher, lada phim ïoh ïa kata ka NOC, sngewbha ïa kine kiba la apply kane ka bid, wan sha ka seng, ngin ïaleit lang, ngin peit ïa kita ki officer ki balei kim soi. Bad kiei kita ki high level ba dang hap ban siew ïa kata ka san lane ka 10 lak. Ki dei kiei ba kin siew, balei hin siew ïa uta u high level ruh dei uei. Bad lada ki dang ïai pyneh te sa ïamad sha surok, namar baroh shi katta hi u dewïong u dei hi u jong paidbah. Bad sa kawei ruh ïa ka revenue jong ka state hi ruh dei ban ïoh. Te lada ki leh tam ban sir hap ban ïatam lang hi, namar ba phin ktah ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla hi, ngin ym shah da lei lei ruh. Bad sa shisien ngin ong ngi kynnoh ba ka don ka jingbamsap kaba shyrkhei lyngba u director kaba rim, lym kumta kane ka memo jong ngi kan ym jah hi ruh. Bad kine kiba ïaid ïa kaba mynta ruh ngi la kylli ba ngi la ïa wad jingmut halor ïa kata ka mining, ngi la ïa pyni shai ba wat ka sorkar ruh ka la sang pynbeit paidbah ba kan sa lait, kan sa lait, hynrei ïa ka mining kan sa slem bha. Bad sa kawei ruh na ka liang ka jong ki ka la ïaleh hi ban tap tap miaw tang ba ka don lyngba uta u QR code, tang shen ngi la lap ïa ki fake challan haduh katno ngi lah ban tap miaw, wat la kata ruh ngi na ka liang ka seng ngin sa mih noh hi shi madan, lada ka sorkar ngin buh ïa kane ka ultimatum haduh u snem thymmai. Lada kim lah ban pynbeit, lada kim lah ban long sincere ha ka kam ka jong ki, te ha kawei ka sngi ha une u snem thymmai ngim banse da ngin hap wan shong snem hangne hapoh office ban ïoh ïa ka clarity kaba biang. Ïa ka tarik kaei ngin sa peit haduh ba un da lah mih sha u snem 2025, kumba u snem thymmai un wan, ka rukom trei ruh kan wan da kaba thymmai. Bad ngin pynbor ruh ïa ka sorkar kumno ba kan long sincere ha ki lynti ki jong ki. Nangta hi khublei shibun shi hajar nguh.